Nongīalam Kjnu People's Union Forum kila Kyntait bu Presiden Jongki uba di lalu ula Pynap pistol Nongīalam RiKhasi Kyntait National Union. Hagje kran baki nong thok khobor uba lalu ula ang baladei bu Pynap pistol ula dei ban syakem haki pulit namar bakala ja hak thanat pulit umulong. Hakabaya dai bat kajing sakno ka jonga kumba ong ti bri umdai hau nai December kadai hau nai February ka syajja ba ki ong ba ngalalong SP jong is jandial sulai kes percaya nga nala kadai kumta balai ngam sakem la kadai ba ki keno nga ba ngadai sumoglar balai ngam sakem kata kadai jingkeli namar ba ngila ada statement he po larmbai PS ro ka bai dai to ba ngamdon jinga dai bat ki kam khayi be anya ki masi hanrai kadai tang bangi lai kren ha to por hanrai na kata daw kami na to ko jingja ha ti por bala dab to warza kha khandai kadai ho banai ba ndai ho banai khat kumbo ong ho po media manen ngi te kadai ho banai ba jong ar hajar khat khandai te shosho hagabaya dai bat ka jingkono jong yang ba nga la khayi be anya ki masi la ne umta gamne kane gam dai ka badon nongrem namar ba new to kojongi utrailang ba kichalan but kimdai umdai ba panha ki masih po Bangladesh dai po clearat bal rambai te haki chalan ngala ada penpau ngala ada produce po tanah ba ki Kalimantan kala la ma te nakli jongi ni perem jur gai yong ni bro namar ba balai namar ba lara dai banga pen apistol yu uladai ban report dan ander gan hopeless officer hakato gusni he badon Ula Kyntait ru ba dan ji akan al ane je shun baki bahi ngasam jang Nongīalam KJNU ula Kjnu ru ba kani ka jingjia ka ja namar badan ki rekhor ki MPUF ki bajutrei ki kamla jong kim shimla se ka pisa bala sha dawa hadu ar lak tingka te hagabaya dai ba kajing maham ya ki bahi ngasam jangu ngam dan hiru ngam dan kamiru ban maham ya ki bahi ngasam jangu ban ngam dan hiru badu te kumdongan maham tambang ayo jing tip ba ki don ki katto gan ningot ki brew ki babat ya ki kali halanti along the National Highway 6 tanah kata daw ngan la yekran hapo tanah mid house te ka basyong si kolong ba haden bangala de yekran syong tho bat ki katto gan ningot ki brew ki badan hamta hapo tanah ki ong ba pa imdai mangi ba ayu te dai jong ba ni man chara te haden pat ngate ba ki dai seng malang ken ki babat ya kan ega kali te kiwa kamela de kisang malang kan te kum kisang malang kamdai ka kamram jongi ban apshalanti kamdai ka kamram jongi ban dawa na kino ki kali kamdai ka kamram jongi ban yeng shalanti sangken sa surok highway man la ka met kini ki bru pa de la da pilai sa National Highway 6 pin yu ki man la ka met kin don po National Highway te kan mot ayu kan ngam don kam shu ban kran panchai te ngashkwa ban panchai tangyo pai ba ban nom so tho bakla ya ka seng jongi bat ni sai kentiu ya ki pra de khot jongi ba kum ki seng bhalang kum ki Nongīalam jong ki emlang sala ni dai ban trai ban kta bat ngim dai ban long ki nong pen thot ya ki emlang sala bat ngim dai ban dawa pisa bat ngim dai ban le ki no ki kam ki bakta man jong ya ka seng